Usembut Menteri Rangba ubak kami ya katanat kampo yeng ubak Preston Tensong ulaong baka jingyo ya kajaka sipai la ban shim baka de ka sen jam ka babiang tam na ka benta ban penbet ya ki jing ka bala sateng la slam ban pen kan ria ki lais pa sa artli ki long yeng harijan na them yo molong habakren shakira pathai ku bor haga khat nyo trik kalalingkon ubak Tensong ulaong baka sorkar kala kerpat ya ka sorkar India bahkan menjur ban atang kumba R.San la nilai akar nakajaka sipai bamsyam la pendankam kabadan marpersyak ka petrol pom hayo molong. Lada ka sorkar India kala ban le yakata nathikna batang hadin kendiat por ngin sala ban penbet no yakane kakam uloong. Katba halor kamat kabaya day bat ka gurut wara ubak Tensong uloong. Ngindang poy siya ni kabenta jo ka jingakran ban penpra ya kani jaka mani namarkat kaba ka harijan panchayat committee ka ongi kwa banyo ya ka jaka hajan ka jaka syong barim bat kani ka dei ka bangila persyang da ka babteng ban kerpang ban penyo ya ka jaka sipai ka badan marjan ha ka waipat ka benta usembut Menteri Rangba ulaong baka sorkar jela kalada ban penkre ya ka blueprint ne ka plan lada jia bakam yo satya ya ka jaka sipai Henry lada ngim yo ngiladap ban penkre ya ka blueprint ne ka plan. Ka sorkar kalada ban penkre nadong syadong bat kaladon hakikti jongi ula benram. Da ka bapen pa ba ka sorkar kadang up ya ka rajong ka sorkar pedeng halor ka nikakam uba Preston ulaong. Mentang ya hab ban syuab le singin yo ya ka jingkar ku na ka sorkar India na ka benta ketika jaka ya ka bangiladap ban terwa bat ya ka bawat ka HPC ru kala terwa. Ngi la prepare ngau ngi namar ba kane ka jing prepare jungi kolong ba ngi sutu namar kadon hapo ka kut kane ki isu kadon kut kes hapo ka don rebelai kut tika ka ba ngi pen crack kolong ba ngi kwa ya ka ban resolve ka isu outside the court ngi kwa outside the court na daw ngi prepare ka to blueprint jungi na dong sedong kum no pengin la kum no pengin ong yaki ba habangi relocate ka bamut ndai bangi be lendet ndai bangi le bread yaki se klau se betap reke jumut jong ni kolong ba ngi relocate no gi ha ka jaka ka ba kambiang ha ka ba kai ka sem kambiang nang ta ki basic amenities ki babit babiang kata ka deka jingi ya keren te ha on basis jong tu jing keren te ka ba kadu na kaliang jong ka HPC na tiru kiapan yang iya ka blueprint namar ba habangi om bangin settle no outside means we have to have ka give and take bagi kinmi la ka babiang nem kani to kladon gijikren la musing la ya discuss dan rong sedong te more or less la ya dem ata te mereka bedang sah kalong satang ba satang kawe bat kata kalong bakadon ke sakawe ka option kaba nakaliang joki ke kawan kadon ke jikren nakaliang joki niki nakaliang joki neka kia kini yang ki Punjabi community ki Sikh community ki take up yang ni ka issue hang te Delhi bakai le je kendo wadu defense minister by themselves ban kerpat kelomba ladala balai bom ai ha ka defense land Tika nak kata kadau ngi hadin ba ngiyo ya kani ka proposal ba hadin ba nakaliang joki kilale je kendo syate syapo ki ha apo Delhi ngiru nakaliang government ngi ong kataru kade ke option ko bapiang la ding yo ne kata nothing lagi ting la tho ngi kerpat jau defense bisa la dolong bala ba un consider kini namar katu persya nang tai hadin ka petrol pom katu kade ka bangi ong ka jalum survey katu kade jong ka defense la tika ni I kedon ka bahkan plot ampu tina ka tahu menta nilai kendu akan last time CM ban nilai kendu yo defense minister layak keren te undang eksamen ni natja kini kike te ingin persyang karbala la ding yo saya kata let's say kan nang kampun suk susu hakaba ngingim dot kapsu pan ajaka haga jaka bingin ai kata saya syadesha po kato jaka government land nila ban penengkap satai te la long kumta ni kanang bahadang ma kata te pi ka kum bakalo menta kasakut syo hanta akabangi ngidangnya up atat la ka di ka defense prinsip kan ong yes or no la ka ong yes then again ngine syong biang baki ban ong ba to katu ka proposal damar ba imat na kaliang jong ka yu jong ki ka community jong ki reply tik lang ya kan ka issue te batnya biang lang
ngir ngi ong na state government ngi pediang tela dia bagi ong yes ka bangun ngin ship pada ke Jakarta kata ka dei ka ba long ngi update ya ka case jong ka dei ka ba ka HPC ten rai la dalong de kumwei pat la de kamlong la de kalong de kumwei pat ka bangun ka tu ka proposal ka bangi phak mangi ka bangi phak mangi ka blueprint ka bangi phak mangi ka long final nama lain nang tam don option shoot de kumwei pat em kan pat yo tele long ngan dia tu em kan noi ai ka jing he ka iman kan ni mar around almost 2 dua karala ban penrung bro live pas of art lagi pi ka syong ha ke jaka namar ke la ke jaka ka ba biang namar kate ke jaka kam de ka ba lum kam de ka ba kam lom kan ni ka bagi pus bra ka long support te ka long riap to long yu te nei ka teng teng i ka ba long biang tengah thai la se ban ar ban yu ma thai klala te rewat la ka taru ngimla ban ong kum dum no yem ta until last weekend lan mo